Ubak Bright Star Well Marbanyang UMLA ka Voice of the People Party na maulay haka Southern Nai Wing Arja Arpusan ulapha jingtho show Menteri Rangba ka Jalao Conrad Kesangma bat ka kopi yakati ka jingtho show ba Wailat Miki Shella u Menteri Berikmi yakatanat ka koj ka khia ka Sarkar Jalla halor ka jingbam se ka tanat health yak bai wai yeng na ka banta ka jingbu yak Nehru Memorial State Dispensary ha maulai nonglum Wemal iu loong bakabay wa yeng klam siu ka de la sans namanta bat kum ta ki try jong ka yeng ki la pha legal notice na mar ka jingbam siu ka sarkar jilla dak ba ben rap bakani ka dispensary ka long ka bakong san ha ka ban ai jing sakri ya ki nong song snong ka maulai bat ki jaka ba marjan uloong bakan long ka jing e la da hap ban pen sange ek jing tray kam jong ka kani ka dispensary kani ka bala rimha ha ka jilla ndrei kadang tray kampat na ka yeng wai bat kum ta ka long ka basngusi hadu kata laong uba Bright Star Well Marbanyang Kajingwan kajonga ni ski kalau bani kendu yau chief minister habidi bat ka way ka issue ka berong kam ha habidi bat ka maulai habidi bat ni ka dispensary ka ba mentala kum ba jan san snem ka sarkar ka kham siu bai wai ye kitu try jong tu dispensary ban menta ka lapoi hu put ba kitu try yeng kila phami ye ya health department ye ni dispensary tengawan ban ye kendu yau chief minister dari Chief Minister London support Delhi, dia ngawan ubani kendu ya Health Minister Hojopor, dia tambah Health Minister London. Pi kani kamdi ke barang thamai, skwa ban pensyai yang ni bakani ke dispensary ke Nehru Memorial Dispensary ke barang po mulai, kedai ke dispensary ke barim tam po ke jela. Hanya syai kani ke mat ngara ru wat po ke yang dalbar tau an man keren, ba kalong ting kalong so thamula banong ba ka dispensary ke bala rim tam apo ka jela ndrei hadu menta mene kani ke dispensary kadang song waisa te nalo kata pan kani ke dispensary menchwa ka dan hapo mulai nong pedeng serta ke kat nadu mengidang kena mangi ngakan mau kadan bi apo mulai nong pedeng te ndrei hadien na mulai nong pedeng kisha pha mi marba kaju kata ka poru ki trai barim apo mulai nong pedeng kim sim layo ke baiwai hadu ki haban pha mi jadi hosnem arpo ba lingba ka jing tristom jong ki nongkit kam snong jong ki napo nonglum khamtam kumju ru napo nong preng mot siar ba slai ria ti snong ki ba marjan ti kilala man penyo ya ka wei ka yiem ka ba biang ba ka ba hadu mentaro ka function bat ka di ka jing kurku om tang ya ka mulai nonglum ri ki snong ki ba marjan baru apo ka mulai te ondal apoi hang turu nadu snem arpo imat lang bakla di benai August te kladon ka agreement ba ka sarkar kan siu malau benai ya ka baiwai nrei kumju biang kumulong nong pedeng ba kiyo kitrai tang kumba ka tu ka ni benai nrei hadu menta pa na din tu ba jan san snem ki khamyo ya ka baiwai te kini ki trai hiem kile no kila ai ka jing tho kila wan ni kendu te nakaliang ka jong haji syaru ngala de call mo yu commissioner secretary ru nrei hadu menta kadang sa te kata kali ka ba nga wan hang ni por mo ban nomor kalong very urgent ya prakhat ya ka yu pa ba habi ba ka ko khia kan pi kata kin ka balingo mo ngi pi ka dispensary ka bla rim tam po ka jela songwai ten ri ka don ka jaka ngan thai pi kan ma tu por ngile inspection habi ba ki health infrastructure po ka mulai bor ko bi kong amprin te ngilai len ya tu ngilai keren ma ka don ko ka jaka po mulai nong lumi kaba layak keren bat nakaliang jong snong ru kala deban ai ke NOC ba kam don jik percaya ru yang nakaliang snong man ai ta ilik khot jaka ban china ya ka dispensary te hendrei kabalingo adu menta kata ru kam urlong te hajin sha nakaliang jong i kong amprin atu por immediately marsendep ka tuka inspection te ngai kendu i hadin ka tu ni por hadin ba sedang ka session apo assembly hajin sha por kendu ngai ong ba katu kelaya serang dan rei mentala katu kani benai rei kat kum kajing tip kajungi pat kampat i ya chnu te kani ka concern ka bang aku ban pensngu chief minister haringkat ru ban pentip yo health minister ba namta no ni haban prioritize mal ka kot ka khya kalong ko bodok kam du ta te kamnong ban ni le kai khamtam nomor blei kini ki dispensary ki PHC ne ki CC ki don namta ban pej ya ko kot khya yu nong song snong khamtam itu ki bawan na kalong yang kapa duna te kata dia ka concern ke jonga amar boleh i pej ya ka sarkar nai ka don ka plut ki pisah ki ba mo klase ki ba
kum ki festival ki babun seki babun ki benta dari perkat pitang ban siu pat I baiwai jong dispensary san snem ru kimla ban clear ya ka dius tem di tangata henry ka jaka kadon ban snai dispensary ru dari ka government tang ban plut tang khdiat ban snai dispensary ru hadu mentar sa teng kam de ka ba menta mo kan ka habidi ba ka issue jong dispensary kan henry la kat no pus nem shu ni kala ya te nakaliang ka jonga immediately hi house nem arpo apply ngalara kini ke issue la long hayeng dorbar thawan bat ngai ra hi na ka por ru bat hadu menta press ya government balada ka government ke government sha ka basu thu ka e ka chon ju ba kham ta mai de bat ka ko khia ba ka sim serious habidi ba ka benta Atu kan ni kecaka di ai su ai e kum tu su sokar ne kan utu. pi kani ka jaka ka ba ha po ka jing pet ka jikmi jong ka dorbar mulai nunglu antrai pi kan ma tu ka baki ngi khot ya ka yo nunglu te kani ka jaka ha jing sha ka de ha po ka urban affairs te hendai ka ha ka jing pet jikmi jong ka dorbar mulai nunglu mentala da ki po snem te kat kum ka ki formalities ki badai na kaliang jong ka snong ki ha ban yo ka NOC ka snong kala ban ai ka NOC na matai tai link khot khandiat man chai ka dispensary ban nge scam ru pat na kaliang jong government kala ya khmat ban penbiang mo ban penyo ban chna ya ka dispensary pi kalong takat ni ka kamram ka jong nga mo bo pat ba nong snong jong snong mo lai u ben shet kalong ban tip ya ka jing e jong pat ba bat ka kamram ka jong aru ban pentip sya ka sarkar namar ngidon ya ka sarkar government of Meghalaya kam de ka government tang jongno ten de ka responsibility ka jonga ban pentip sya ka sarkar haki babun ki benta oh haki babun ki benta bat kham tam ni ka por honta habi de bat ka ko khia bat kham tam e nam ta ka dispensary kum mangal ong pi de mo teng ong sole ran mar blai ka de ka the oldest dispensary bla rim tam apo ka jela de hadu menta song wai sa ka jaka kladon ka song setengah ka sarkar ban chna teng menong hasar ban yo jaka ka e dei hawi de baka ni ka mulai nong lum ka jaka ka don dei ka sarkar pan hadu menta ngam tip ka daw Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya